Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Kakhasi Students Union War Jaintia Circle hagashi tarik unopra arjar arpo kalathang ya durteng shop jong menteri rangba do jong kari Narendra Modi halor ka jingpen slam jong sarkar India ban menjur ya ka jingpen trekam ya ka airline permit haga jila Meghalaya wat hadien baka yeng dorbar thau ain ka jila kaladat menjur hau naiwing arjar khat kendai ya ka rai ban pentrekam ya ka airline permit haga ni ka jila Hagane kasngi kaseng kala lumlang ya ki rangba asnong joka thain riwar jaintia bat kumju ya ka senjuk ki rangba asnong war jaintia naga benta ban pensnguthu hagabaya dei bar ka jing persya ya ka Citizenship Amendment Act bat ya ka jing dawa ban pentrekam no mardor ya ka ILP hapo ka jela Hagane ka jing yalang lai don lang u President rangba jonga KSU usamla Lambok Starwell Marngar kat bana kaliang jongka senjuk ki rangba asnong war jaintia lawan mikmat da u President uba Daniel Kongsit, u Secretary uba Siangmin Lakuna, u Advisor uba Coleman Poshna, bat kirang ba asnong nakaleng kasnong jonga thain war jaintia. Kane ka jing yalang dakawai kasur kala shim ya karai ban ai jing kershan pura ya ki mat jing dawa jongka seng KSU bat ki wei ki seng balang ki ba penjur ya ka jing dawa ban pentrekam ya ka airline permit ha ka jela Meghalaya. Untuk KSU kala shim ya karai mentara sini lembah ka meeting ka balalong ka kat ki lembah snong hakaba ban penyu sa sarkar India ban sarkar Meghalaya bangira thang ban ngida anut adu kata ka LP Andai ka sarkar hadu mentai kadang lek kuman pap kadang penska penslam syusyu nang benta pan ai ka jing dawa jumi pan yo ya ko hop jumi kumbak kiwai ki jela ki la yo nang benta pan pentrekam ka LP kukadak pan penskau syar sarkar India lembah jong ini tensyam jong wadi ikwa pan thang benta kukadak pan peni mangitangi ka LP kat begin pan yo ka LP kating kanang rem nang nei sakman Datang lagi ketun di bakan dia. Mai seberang. Dorgari. Islam. Tangin tang no yang kena tak siap. Ya,